Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kasenjok kisordar dorbar Henry Shnong jong kathan maurang keneng. Ha kajing kendo bat menteri kakoi kakia kasor karjela uba Alexander Elheg ha kakat sautrik mentau bena jemang arhajar kat kendai. Kalapan sengau ya kajing dawa ba kapor kaladai ban kentiu kerdan no ya ka maurang keneng Primary Health Center syak Community Health Center. Ha kajing kran berkinong pathai khobor UMDC kasorang kham constituency uba penya sings im. Ulai tu ba menteri kakoi kakia ula kular ba unsa bishar bnia ya kani kajing dawa. Da kabaya selok shua bat ke sarkar bat hakaju kapor ulai thuru ba ungne menteri sarkar ula kular hakmat kisordar snong ba katna ka koi kakhya kan sa thong no sa wei Dr. Senrang uban tanrong lem ya kakhya kason namar yamanta ka maurang kreng PHC kidan tang arngot ki Dr. Kanthai ki baju ai ka jing sakri si ki ba kathan maurang kneng haba banrap olor kene usodar snong ka maurang kneng uba Peter J Lawai ulong ba kasenjok kisordar dorbar Henry Snong kalapan sengauru akhmat menteri ka koi kakhya ya ka jington kam ban thong nong trai susho ha kani ka PHC bat ban penbiang ki dawai dasen na ka banta ki ba nongpang makumpulong huduk menta PHC mol kneng namar kade ka PHC ka phapek ya ki sapo jartam ki ba susnong po kani PHC pat hangjo por kade PHC ki bala itu bala tip ka kungka 24/7 ka pada puru kana national highway kaba ka accident case tingi shim kum ka record abstract report kaba iyo na police department traffic cell kamduna shu ya ka shis pa sop santli hakini ki arsenam ki bamanta ting iba mungkin ki cincia pemana ko por bangi wara ai ki priu ki bamansau ne ki ba pun bakha ko ne ka hospital khamta ma ko por mit esi ki doktor kumla barsa ne PC ya ka daw hudum tangim tip ai ka daw timsa ti ki kes ki barit ki barya ka bala ban saul na ta po PC ne ha prefer special ti kani ka ora ka jing ek bakrau ki ba hadu ta khamta mi ki berangkam ki jing rap kerke balkum juru tentang ha ki police kene ikni ka medical report ikini lu ki priu ki ba ki kem setelah po PC la ban ai report tentang ka shimpor na ki kanta ban haban ra itu ki priu sidu shilo ti kani lu ki ba jing ek ka ba ki ba ki kendo na ka pos tina kaliang jungi kene ko por pamtang iwan kendo i wan ko mau biang nomor kene issue ko bala bunsin ila ya na ko por tak punta komno ber pembiang kene kam o isto wan kaliang komen kam de ko bosok bahkan simban rai tang hapo ka shipna apply ber pembiang ne kam rai matangi i bakal dan hapo ka proses ne kam om tang ban pembiang te ka PC ko don lupa rai na kaliang i help install ai ka assuran ai ni kisnam baladat ban upgrade no ka support ka CC ting i habde ni penta ko jaga no install iba ka proses ini kam pala ya shikmat temutan keman lembag jino lang MC jingi kam tampa idan po ka sarkar ba inang ikran susu itu board basalon nam ta bunyo iki sanction post habri kini CC nang ba yani ka CC ko batmu ban ko long shen mentah yusnam ba ki ba no shna ko tan gro ko yo chimto te ni ai go play helmstar ba shimkha ai ashran bal kom no ya kan ka present status jong kan ka PC ko mentahi kamot kan function pura nang nishkmat munta kidon si lainut po PHC angut ki MBBS UAD Ayurvedic nang bakla de kumula hadu munta boro angut hi habale hi kapon mit kamut kimla bansa se pro angut ki kidei kanthai tel se kala man khamsham jing ru namar de kanthai brio ban be ban mi ban yu kapon mit menyong de jing kran jingi munta ngi ong ba dolong kapala ban ra na yu Dr. Senrang ibala ban lek khamtama kamit yong ne kanu ka por kam ba emergency abri ba wai dashin ru komplong hadu matahi kampala ban ai jing penbiang ipai ba namar ka jing mi jing brio nang bon kasnam reka wai ru kaduna kata wan nak help man ru ko kubur bal kapdiang ba kadwai kapalong ka penbiang ban ai ba om to bigwan ban ujor reda kamal ajong ni sai kendo namar teng habut hidup di accident case kemud ni sai lar ni le wan ra ai brio le alam ni brio wan ni cibun ba kisaki setar man proof kata ka ba jing ka ba kendo om to ngi osmo yi ru kamal ajong ye kane ka ba singilam ong ba bon sakri hi poi ba ngri kan thai ni sarang kimla ban ai kata taw like no style ong ba mla ban tre design no re ban ai excuse te ngiru ngimla kan ban pediang ong kita tang tai gue rai belong no aku belong hidup mata belingi ku ajin tre lang ngi ku hi ban kan no kan tho ki ngri request ki lu bakan ai sakri ba re kata gede ki jumpa ngi belong ngidon ngi doktor kan thai je i long ba im station tu imsa je jing sha kadai sha ga wara shibun bha ga jingi kajing ye naga banta ban ai kajing sumar ka por mi marka tu wadi ka national highway NHI mo
tang ho arhajar khanyo barkhat pra kadon hadu sispa sau perusahaan deli ki accident case telada ngimdon belong do belong ban station ki doktor ang tu nadam de wheels doktor ang tu belong ba e ba ban ai ganjing sumar ba pakana mabale ba hantum dei tangi ginong susno wa gitu ki torres ginong nya truck kinyo nya bus kinyo nya taxi ba bon ba ki baju kendo kini gijenge man kapor ba teng ki bon gijenge accident ki kendo kapor ben met teladam dan doktor kade ka jinge bagi ki kendo kalungum ni nomor ba gi doktor gidi banang ni na shlong hi so bampat jinga ban lej ban wan man gasi tambah kamlong bade munta sebul adon ki quarters la ban biang ki accommodation jaga sa ki doktor ki bade hi ban long po in station ki ban dan hi bus in station And ini doktor di Dewan Station nanti. ide ban station And what action will be taken against such you have erring to- doctors? you have to you in sepet ka longum no but kanu ga decision ko babhagin le bababi of course is not acceptable tambah longum na mo ba ni bude kum ba na ba ini doktor kan thei ti kan liat ka don hi ga jing sko brio ga in rei tamang imla man compromise pada ba ka discipline ila dangya construction tidak sastra ka tu kan ni man tu no ba ye ga ni ka PSC ru di long ban station ki doktor station 24/7 tilada kat kita ke jingge kita lagi doktor gimdan station ni by 24/7 kemudian negligence of duty